Ini kadai ke Batesi TV. Bat pidang pet ya ke jing ya keren. MARKHMAT bat ki KYRTONG. Ni pediang sumbai pi siakan ni ke program MARKHMAT bat ki KYRTONG. Mentah ka kenti ni don bat ngang ni. Yai ba Allan Victor LYNGDOH. KYRTONG ban aireng na keseng Kongres na ke 16 nong Thamai constituency. District Council constituency. Kublai Shuwa ni pi ba Allan na mentah ke porjong pi. Ka jing ya keren jong i mentah ka long halor ka ni ka jing aireng jong pi siakan ni ka election ka ban salong sien. Kata haka arpui tarik urempang arjar arpusan. Kei ke bafi don bon ong, kei ke thong ke bafi bu ahmat na ke benta jong pai ba. Toh boleh sibun ba. Ya ke por ke jong pi ba. Yo ya ke bandon lang bat pi ke ni ke chan met. Te ni kong so ban ai ngoi u blei mo. Yo ya kom ke ni ke por ban yo ya ke ban ya. Pleu jing mut ni ban ya keren halor ke ni ka MDC election ke ba ngin seyo ya ke ban rai aga arpui tarik jong nai rempang. Kendiat na ke buat nga di ba Allan Victor LYNGDOH. Ngadai tau KYRTONG jong ka seng kongres nang tina po 16 nong Thamai constituency. Kendiat ke ba penlong yang pangan mi MARKHMAT banyale ya kini MDC election kadai ba mo hadin bagi lai dan benta ke imlang salang kam seng balang kamdai ka banga syumi nayeng ya ka ban yakun election rai lai don benta wade kam san hima simaru ya ngalai don benta la kumbas posnam bagi ba Charles Pynkhlaiñ belong MLA jong kan my constituency ngilaya tray ngilaya kit ya ka constituency he ti ha ka dai bat ya ka phang ka ba balai ka penlong nga namar ba ngai i ka jing kata ka vote share kum wei na kita ki balai don benta kam seng balang kam jong ka imlang salang ngai ba ka vote share jong kini ki non tribal ki wei pat ki judge min re ma oi kam dei ka bang isi ki hin re ha ba kot hi ni hab ye choi la jong la jong ngai arjar khat pra ka kiyo ka vote share arjar phulai ling mana kani nak lai pesan hajar Shipa wajar mata kila day kita ki non tribal. Te klempap kan sapoi ka por baka nong Thamai constituency ladang yamla ika bante la kami gini kan sapoi ka por ba kan salong ka general scene kumbalong kiwei pat ki constituency ki badan hapo jong sorba shulong ka jongi. Bat kata hi ka ba penlong nga bangan mi MARKHMAT bat kawe ki artli hi nongrem ki ba nga mi ya kaban ya kun ya kani MDC election kadai ba ngayat hi hapo constituency le jong ngai ki ba bun hi kini ki wei pat ki breu ki ba wei ki wei pat ka jella kila elemon don lagi dukan ba wat katang ka trading license kim apply NOC kim apply Shuh ya pre dukan Shuh le ka roman claim kan snap Shuh ya ki rang ba snong claim kan snap Shuh ya ki nong snong ki padan hapo jong ka constituency hi por koi amar ngai keren beswa tai ka constituency le jong te ka jingmi MARKHMAT ka jonga ka longba se la ya ka bante la kam ni mo namar kani ka lai ka pendu kam lu jam ya ki kon samla ka jongi bat ru amtang ka pendu kam re ka wanra ru ya ka jing kiu jong kini ki wei pat ki bar jala hapo jong constituency bat ka ba nga mi MARKHMAT ka longba mo kani ka jing ai trading license lada ublai u imon larang poi hang te hapo district council kan don da ka kendon abe pi ai kumut dai don da ka kendon ba mdei ban Shuh ai pathar ya ka ya kini ki trading license amar ka basosi ka long ba habang ya charum seneng kam tamo ngapai kiti kini ki cement factory ki babun hi ki batrai ka kam ka bahe ka bahan mo ki kam manager ki kam HR ki dai hi ki bre ki banagoi pat ka jela ki bar jela ka basosi pot lah mi abar ki batrai ikini ki kam ki barit ka baria dai ki kasi ki jungi Pi ong balang kini kiti dia pi ong ba ki Shuh ai pathar ya kita ki trading license ki ai pathar kita ki kot bagi la bagi yobor kan kam ka ding bakla ka dai hapo ka district council lani ki brio ki ba don hapo ka district council pi ong kita hoi ha ka jing so ka jonga long ka jing ai long kam don de ka kendon lada unu bar jela wan ban apply trading license ka kam ka ba
pumta ko mapo star cement mo dan gini mo cement factory kamut hakitu ki jaka daiban ailat chwa ki khasi ki jongi mo mdai ba ong bo khasi jongi un haban apply trading license lo kata le kam don e ka jing song nya kata namar ngitip baro khat bo trading license ka daiban apply bitang lo khari long nga ka jingmot ka jonga ka long ba haba ki wan ban set up ya kanu ka industries le no kanu ki kam ki jam nyau pho prapo person hang tu po company kum ka swigi larang Shuh example ifi ka swigi ka bon ka kam HR ne kam manager post they ban tap chodi ki khasi ki jongi te ndai to ban ra de ki breu ki na bar fi apply trading license fi ra sun ki breu na bar na ki bai pat ki jella ya ban tre hang tu de kata ka de ka jingmot ka jonga ba nyau pho prapo person they ban ailat choi ki khasi ya ban tre hang tu mo kadai ban don da ka kendon ni kata kadai ban don ki mo ba pikwa ban le business apo ri jungi kabot ba nyau pho prapo person la re kam HR la da khasi jungi rudon a sho kam yo ya ka kam HR khasi jungi ndai re ban ong ban ra da ki brio ki ban bar namar ba bele ngong fi kata namar ba ka sosi kalong i khasi jungi ai ta ki kam pen khu te ban susar ka kam ki barit sudah ki barit bar ki ba ki ha jingso ka jong ki kalong ba ki kam ki ba hapan sat jing kleng ki ba hampat khoi lon kata kadi ndai ka e ke ndai kadi ka jingyo ben mo ki sngo ba ki khasi jong ki kamla ndai pin pe ha ka jok ka ba menta he ki ba bon he ki la adap MBA ki la PhD ki la adap ki lan ki ba fer te ka jingmot ka jonga kalong ba ladak poi ha bor mo dai ban nan da kata kendon ba ndai ban ailat ya ki ki we hot ladak mdan e ka pos lada ka pos ka lada ramdan e ki khasi to fila ban thap ndai kat ba dang dan khasi kat ba ki khasi jongi ki long qualified ta kemudian kata ka pos de ban ai chwa ya ki paradok pasnam ki parasamla ki ba khlam kam jam kata ka de ka jimot ka jonga kata ka de ka wei na ki don ki e de ki wei ki ba phila ban le lada fi sha jiet kum u candidate kum u MDC kawai ru kadai mo kadai kata nolol kita kawai ka ba bu khmat marba amanta la sapos nama mo sapos nam tam kampat ngala ju apply kam nam haki bon ki department ngai kampat judan kawai ka sien ka ba ngan apply for district council judan ka post ka ban ong ban bagi baka district council kan permi ban ong ban advertise ka jing thong kam hang tai ka sulong ba kam long ka bakhut mo ka sulong ba la kwa thong tu sulong tu nrai namar finda pe hi ka strength jong district council kidon hi ki staff hang tu te ka bangiwan bor kamot ideng de bandon da ka recruitment policy kum balong ka DSC kamu ngila ban long kum ka ngila ban ong ba ladang i poi ha bor ka de bandon kamu district council recruitment committee mo te kamot ladar konon kono post ndai ra ba ong Banshuya thungum to ndai diwen plat da advertisement haka bashit ka basha ki samla ka jongi kin yo ka pan apply bat kan long haka ba khut bat ka ba da ko ba ya bet ya enti kata ka dei ka wei ka ba lada ublei mon ngila ya ka pan wanra mo hot ki post ki khindiat ndai tang bolong ka jing thung ngam chu jam ndai kan long kam don shu kam dei shu bandon da ka jing mo banong sop kam dai shu bandong kum kata ndai kan long ka shit sa da ka ba shu advertise ki post sakoi ka jingkeli ka bang kwa ban tip ba ka long kai ka pa phi don ka jingmut lani phila ban pasat lang ha ka bai dei bat ka ni ka jing wanra ya ka jing don jong ka district council hapo ka kernit ka ba nrio bat menta ki don ka jing pan ro ya kata ka article 371 hoi ka jing sko ka jonga hot kata ka kaladon ya kini ki jing keren ka ba mo Donkam ya kata ka artikel 71 but ki kam don ki ba ong ba ni Donkam ka artikel 7 haka jing sngo ka jonga iba ya mentahi ni dai ya ka ban kam Pynkhlaiñ Shuwa ka dis council mo namar ba kat kum ka jing su thu ka jonga ka long ba haba ba ka sarkar mo ag sinam ka kandai sa san pu ar ka ai ni dis council ka ai balai namar ban yada yangi kum ka chat menteri barit pa namar ka i ba ladang yem ai ka ni ka jing yada kamun uni ba he pat klempep nyin sa sha ban ban sha
thombor akini ki hepan te akabidai bat kata ka jing Donkam jaga dis council but 3 ka article 371 La bandon lang ka article 371 but ka hapo jong ka 6 schedule. jing so ka jonga te ka bha bangin don chwa tang da dis council Pynkhlaiñ chwa namar bang abangi pet jaga dis council ram i ba ki an kila dan ka mentang ka jing kran jongi hapo dis council ka ka shulong tang ka state kila don ta ka wat lam klem pat sei bat kala shulong tang ba kita ki an kilong khumnat ki ba klem baniat ki ba mla klem pat te kan te kemudian ka menta ka jing so ka jonga ho dei ban Pynkhlaiñ chwa ka dis council mo namar ba akot kum ka jing so thu ka long ba ke article 371 ka dei ka jing pen ko bor am ya ka dis council rei ya ka sarkar jilla mo te ka ba jing mot ka jonga ka long ba ya mentahi yin Pynkhlaiñ ka dis council ka ba long ka wei na ki kernet ka ban penne pensa yang i kum pejat mun reu ka ke bidei ka kendau siap ka klau batap bat ka riti edustor Hak bai dei pat bat ka sensyar ka khadar haki shnong gi thau haki it ki hima. Kadai ka district council hi ba pet henrei na ka pos ka pon gi iba ki jumi gini gi huri hura gi kan ram na ka dau ba omdan ka ta rukom sensyar haki khamtam haki hima ka ba shai la ni ka ba khoi bat ka ba lait lut pis ngom no. namar ba abyong hi ka jing sar snong hot ka jing sar hi ki snong gi thau mentang i ba kam kidon ki ha padeng ka jing ya pher jing bot ma ila ban ong ba kidon ya ka jing ya kan at put ne ka kita ki dei ki dei ka bakut hi ka jing Pynkhlaiñ hi ka bor hi ka dei ka ta ka supreme power hi ka dei ka dis council namar dei ka dis council ka ba kabalong kabor kaba halor kaban rai kini ki woro bat ngalong kini ki jingkenar kini ki bai kati ki jingya pher jingmon kadai ka dis council kaban shimkhia ye kini ki e khnang banwan ra ya ka jingya bha hapdeng jong kishnong ba ki et ki ma Kumno pis ngom pat haka bai dei bat ki scheme lani ki jing ai ke ba ke scheme MDC scheme ba ki khot haba yakini ki scheme ru kawan lengba ka sarkar jela hoi kini ki scheme mo ka bai dei bat ya ka jing yo jong kini ki scheme hoi ki don ki ba yo ka direct funding na ka central government hoi don ki bang yo na ka state government te ban ong ba ka dis council kan depend betang ha ka state government ru kom ni mo namar ba kat ko jing su ko jonga ba ha ka por bang yo dis council ka sarkar snam haki snam ki bahadien ka sarkar keme kai ba am tang nyemla ban shu ai tang dis council te ki aru ya kita ki mo ya kata ka funding napok ka central government te kita ka dei ka fund ka bang yo direct funding na ka central government te ki don kini ki state fund na ni bang ong yo na ka state government te kata kali kala adai ka hok jo ka district council banyo ekini ki scheme ki ba kum ki MDC ngila ya ka ban iPad shopat ba pis ngom ba kala biang kita ki scheme ki ba ki MDC ki yo ban ai shopat ba aba ong bai kran begini ki MDC scheme ngo ba mo kadang duna coba palan namar ba balai ka bangi ya kran menta kalong ka MDC hi ka bai dai hi kumno ban ne pensa ya ban ya mo ka bai dai ba ka riti ka dostor ya ka khendau ka siap kam dai ka MDC ka district council hi kam dai ka kamrang ko juga ban sami ki scheme mo kam dai ka kamrang ko juga ban ya le thma kumno ya ka ban ban wara ya kita ki scheme ki ba pher rai ka kamram hi ka dong ba ngine pet chwa ya ka jat ban reu ngine pet chwa ki kam ki be dai kumno ya ka ban ya da ya ka jinglong tan rai ka jongi mo hot ni don kam namar ba ka bre ka jinya ti ki wan hi sengi mo shubu ki nong khman ki kum ki MDC en rai ha ka jing snow ka jonga hi ka long ba
kamram ka bakhamat juga diskonsel kamde ya kaban sam ki scheme kamde ya kaban wanra kinu ki ban ki scheme ki ba ki ban long ban penbe ya nu henrai ka kamram juga diskonsel ka bakhamat hi kadai ban yada ya ka jinglong tenrai ka jungi kun kasi to kubli sibon ba Allan na banta ka por jong phi nga kermen ba phin poi shakathong